Dia akan dikepur subhai kapan flight no akan dikekot kapan kerteng ke jongka kalau my journey ya kabala tho daily Rowell Lyngdoh. Usi ka KCDC uba Titosterwell Chyne menta kasngi ka artrik unailur ahajar arpu la pelai ya ka kot my journey belat ho do ba Rowell Lyngdoh bam kwai dwar blai ubalong usembut menteri rang ba barim ka jela. Habakran hakani kasngi usi ka KCDC uba Titos ulapen kenmau ya kipor ba ujuya trelang bat uba Rowell Lyngdoh hakikam ba per. Uba Titos ulaong batang na kerteng ka kot hi ka jing sotho kamun ayu kata bo tho shapang jingya lenti na do badang red hado bakut kasngi ka Jingim Jong u. Uba Titos ulaong bawat lada omdon kani ka kot ru ka Jingim Jong uba Rowell hi kala dei lupa bala tho leng ba ki kam bat ki jing tre jong u. Ha kani kasngi ka jing pelat ya kani ka kot la yo ban penpu penpieng da ka jing ruai na ki kun ksiu jong uba Rowell Lyngdoh. La yo ru ya ka jing kren na udkot jong ka khasi author society u Dr. DRL Nonglan u Reverend RG Lalu ki kun kikti ki nong shakhat sngaw bha lambat ki wei. Ban hakapur bilong ko deputy chief minister. Lapen ya ka jing jinsur mensim ke jong i. Namar hakapur bangalong MLA ngalong hakaliang persya. Nrei mai long deputy chief minister ke sorka. Nrei imjudan kata ka jing nyaw siliang yangi ki MLA jong ka opposition. Padaya kapur jong i kum deputy chief minister bepek ya ka soil and conservation. Ngalayola ban play ki bepun ki project apa konstitusi ke jonga. But hadu mentang ki don do live southly ki project ki bangyelet pan play lang hakaba hau mau nongren ka kerteng ke jong i ka don rengkat. About tomorrow, I just live from day to day. I don't borrow from its sunshine, for its skies may turn to gray. I don't worry over the future, for I know what Jesus said, and today I'll walk beside Him, for He knows what lies ahead. Many things about tomorrow I don't see.